Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka jingwan ka khlam coronavirus lane u Covid-19 kaba la sar ïa ka ri India bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ka la wanrah shibun ka jingduhnong ym tang ïa ka sorkar, ki riewshimet ne kiba trei kam lajong, hynrei ka jingduhnong kaba khraw ka dei ïa ka Seiñraij Wahiajer kaba hap ha Nartiang Constituency, West Jaintia Hills District. Ka jingduhnong ka la kot kumba 40 lak tyngka eiei bad la ong ba kane ka dei namar khlem ïoh ban pynlong shuh ïa ka lympung seng Khihlang mynta u snem. Kane ka lympung seng Khihlang ka dei ban pynlong naduh ka 27 tarik haduh ka 29 tarik u Lber 2020. Hynrei shuwa ban long kane ka lympung la hap ban pynsangeh noh namar ka sorkar India ka la pynjari da ka jingkhang shnong kaba la sdang naduh ka 24 tarik u Lber 2020 na ka bynta ban ïada ïa kane ka jingpang coronavirus kaba la neh haduh mynta. Shuh shuh kane ka lympung seng Khihlang ka dei kaba pynïatylli ïa ki khun ka Seiñraij na Ri Lum Jaintia bad ka seng Khasi na Ri Lum Khasi ban ïakynduh shisien shisnem da kaba pynlong shisnem ha Ri Lum Khasi bad shisnem ha Ri Lum Jaintia. Ban lap ïa ka jingshisha haduh katno ka Seiñraij Wahiajer ka la duhnong na kane ka jingsangeh ban pynlong ïa ka lympung, ka Batesi TV na Shillong ha ka 17 tarik u Naitung 2020 ka la hiar sha kane ka shnong ban ïakynduh ïa ki nongïalam ka Seiñraij bad la sakhi da la ki jong ki khmat ba ka pandal kaba la dep shna da ki siej ban shong ki delegate, ki nongkitkam bad ki riew paw khmat la shu ïeh khongreng beit, kumjuh ruh la dep shna ïa ka rynsan ban pyni ïa ka shad bad ka rwai tynrai na ki khun samla ka Seiñraij bad seng Khasi khlem pat leit haduh mynta ruh. Mih paidbah man la ki por, la sien sam sien ïa mih paidbah, ïa kren paidbah ha kane ka madan. Te kine ki JCB ruh ban ïa pynshna ïa dredge kine ki madan. Ïa ki parking, ïa ki surok ki parking kum lai surok ruh ngi ïa pynshna lang ïa kitu. Te lei ïa bun haduh nong na ka, naduh kane ka pandal haduh ka jingpynkhreh ïa ki parking bad ïa kine ki jingemkam jong ka lympung baroh i la dep ïa pynkhreh lut. Te mynta jan 40 lak la lut trai. Baroh. Bad ki ïing ki. Baroh bad ki ïing ki. Pandal de katba da ki ïatrei de ka square foot. Kine buh ba shi 20 pok 15 hajrong ka la lut. 20 ïu. 20 lak. 20 lak. Te u trei pandal to, to ba sah Shillong. Ta katu ka por ar bnai lai bnai ban nang ïa sngewsih katu ka lockdown. To ku ong khlem pun ïa lait lynti skeng ban ïa ïaid ban law ïa kine ki pandal pynlang na kine ki tiar ki tar. Hadien nangta ngi ïa phone ïa u, man ïa phone ïa u to ong to, nga ïa pynlang ki. Ïa pan ïa ka jaka buh, ïa pan ïa ka jaka, ïa ka jaka buh kat katu ka mar nga im lah ban ai jaka. Ïa jaka shu ban ai mar kat katu. Ka la kane ka lockdown hi ka lah ban ka sorkar ban lah ban ai dawai kane te. Balei ym da i lah long biang. Te la ka sorkar kam la long ka lockdown kan ka sorkar kam ai lad. Shano ban lah. Ym dei tang ïa ngi te. Baroh kine ki balang bapher bapher ki la ïa don ki pension jong ki, ki bara ki baheh baheh ki ba ïa duh lang. Shi ïa leh ne mangne, da shi ïa shad, shi ïa shad tynrai kitu. Tang ki shad tynrai kine. I la pynkhreh ïa kitu kine ki lympung ïa ki jingkit hapoh 3000. Ki shynrang i la shna la ka jong i. Ïa ki kynthei i la buh ha ka don ka skul jong i. Te la ïa ai ki ha ka skul. Ka Seiñraij Wahiajer, tang Seiñraij Wahiajer ka don haduh 413. I hap kyrpad ïa ka man na kane ka daw man wa ïa da poi ka lockdown ki tarik la poi kane ka lympung jong i. La poi kane ka 29. La jan poi ka 29. La 23 ki la khang nong. La lockdown. Te 29 ban long. Te la pynkhreh lut ki tiar ki tar baroh. Pandal la pynkhreh. Ka seng Khihlang ka sngewbha ka ban ïa ai biang ïa i ha u 21 na lane u 22. Ka jaka jong ka shnong Pyllun baroh kawei. Dei jong ka Seiñraij. Dei ka shnong Pyllun. 889. Te hadien nangta ka don tu lockdown, te ym lah shuh pynmau. Te ka sorkar ka la ong tu ban ka don lockdown 15 sngi mo tu. Te ngi khmih lynti ba hadien ka 15 ngin ïoh pynlong biang kein ïa kane. Ngi ban ïoh pynlong hadien ka tu la continue biang ka tu lockdown. Khlem ïoh shuh ban pynlong. Kata ka sah haduh kata ka jingding ka ïoh. Te mung mynta ki por na rong slap kumne te da lah ai ban leh. Te da haduh mynta ka dang don kane ka jingpang mo. Te ym lah ai ban pynlong ha kaba ïadei bad kane ka lympung. Te khmih lynti mynta snem te ka lah ngin sa ïoh ne kumno ne. Te ka jingthrang jong ngi na liang jong ka Seiñ Raij hi. Lada kane ka lockdown ka la kut, ka ïaid ka ïeng la biang, ki briew baroh kiba shong kiba don ha kane ka thaiñ jong ngi ka la khlaiñ, khlem don shuh kano kano ka jingpang. Te na ka liang jong ka seng Khliehlang ruh ka la kin sa don ka executive committee kine shong lang. Te kin sa pyrkhat lano ban buh sngi kein lano. Hynrei haduh mynta ruh ym pat ïoh tang ban buh EC ban shong meeting ym pat long namar ka. Shuh shuh la lap ruh ba ka lyngwer dpei kaba la shna kyrpang haduh hynñiew tylli ki ïing trep ban nguh ban dem kat kiba wan ha kane ka lympung ka la shu ïeh khongreng namar u nongshna um pat leit ïa kitei ki siej namar u don jingkyrmen ban ïoh pynlong ïa kane ka lympung. Hynrei la sngewthuh ba ïa mynta u snem hi kane ka lympung kan ym thikna shuh ban pynlong namar ka jingjur kane ka jingpang Covid-19 katba nang mih ki sngi. Te ha kane ka ïung ka ju pynlong ka lympung, ka lympung ha kane ka ïung khin ba bru ïoh rit ngen mo, hynne ïung Hynñiewtrep bad jong ni heh ngin em ki tiar ïong ka, ïong i niam tynrai ïong i, ïong ka sngi. Jait jait ki tiar ïong rim, ka jait, ka jait ngin buh ha kane ka tiar ïong ha kane ka ïung. Te jait por ngin ai ka nguh ka dem mo. Chi ka tin atin na baroh ki seng Khasi ne seng Raij ha kane ka ïung, ha kane ka ïung. Kane ka jaka ki shait leh niam na ka te ba por ba hadien ba dep thang briew. Te ngi bam jaktung kane ka jaka. Te kane ki pynkhreh ne pyndal na bynta kitu ki wan sah ki mut na bynta kitu ba wan sah delegate. Kane ka lympung ban long 7-8 tarik jong March. Kane na bynta ki shynrang na ri ban sah pynkhreh kane. Kitu ki tusok hap shim wai ngi mut. Te kat shaba kot ngi la ai na tusok. Kot ngi buh ngi terpal ruh. Wanrah hi ki nongsah. Kane ngi mut shiteng hapoh shi 1500 ngut. Hoi ngi kata te ngi sngew duhnong ka mong sha bun la dep pynkhreh khamtam ki ba ha ïing ki ïing ki baroh ki ba don seng Raij la pynkhreh na bynta kane ka lympung mo. Te ka pep noh kumne. Te ngi ruh sa kano ka jingduh. Hoi khmih lynti ka mong te ka jingkyrkhu ïong Blei ba kane ka jingpang kan duh noh, kan jah noh baroh. Te khmih lynti ha u 2021 ngin ïoh ban pynlong biang ïa kane ka lympung. Khnang ba ki khun seng Raij baroh ba don ha Wahiajer khamtam ba na jan na jai Khasi Jaiñtia baroh kin ïa wan lang ban ïa sakhi lang ïa kane ka lympung. Ba u snem la duh, te khmih lynti ha u snem ban wan ngin ïoh ban pynlong khnang ba ki ruh kin ïa wan lang, kin don lang. Ym tang ka lyngwer dpei bad pandal ba la shu ïeh sah ha ka jaka ban pynlong ïa ka lympung, hynrei ïa ka jaka ba la shna ban phah thiah ïa ki nongmihkhmat lane ki delegate jong ki shynrang kiba la antad ban rung kumba 1200 ngut la shu ïeh beit haduh mynta. Katba ïa ka jaka sah pat jong ki kynthei kam don kano kano ka jinglut namar la pynkhreh ban pynthiah ha Maya Club kaba dei jong ka Seiñ Raij Wahiajer hi. Ha kane ka lympung i mut ïa batai ïa ba donkam ïa ka, ba donkam ïa kane ka skur. I mut pynsah ïa kine ki delegate kynthei pynsah kane ha skur. Kine ki shynrang pynsah kane tai ha parking. Ba kynthei kan em ki 1800. Ki shynrang 1200. Ban ki leh hajar baroh ki katkam ba da pan ïa u pdiang hi. Te tip ïa mam ïa ki mo wan na kata ka leh hajar. Ïa di wam shim ha hall, te ym ïoh sah hi sha skur la hap. Shim kamra hi ïa u pynsah. Ka bam i da pynkhreh ba ha katai ka thaw ka sah lang ki shynrang. Ka shna i harud an u ïoh shna ïa ki harud an ïoh pynkreh bam ïa ba kynthai ban shynrang bam lang. Te mynta poi ka por thiah por dem te ki shynrang ki thiah itu kynthai ki lai. Ki chong chit phi ning lympung ki kam ki wa to u e rong yung to u pyndep ïa yung ki dum dam ba pyndep pli mi pisa pli pisa ki te. Mi nong kani ka coronavirus kam ni lockdown ka da ïoh di ki pli da ïoh ai man ïoh kum man wa da ïa pynlut da ka pisa da ïa kmen beit ka lympung phi. Te ïa sa ma da ïa pan jingkyrchan wat pan le e beit ki pli wa da kmen ki kata ka lockdown ai ïa ka lympung. Na ka department yong ka sorkar ki ïoh jingïarap te na ka MICB le ko da i wan li ai ding i da neh haduh kani. Te ni liang yong ka PHE le ko wa da wan li ai um hi. Te kat wa man kani ka lockdown kani te ka PHE da loi da pynlang ko ki tiar ki yong ka. Te na ka PWD le ki ka la da ai jingïarap hi ko ïoh jingïarap hi na ki department ki tele tele. Te ai khublei ïa ka man ri bynta ka lympung yong i wanrah ko kata ka phuh ka pheng kata ka roi ka par ka chnong ka thaw yong i. Lane ka dong ka chnat yong i hoi to yong ka raij yong i le man ai khublei ïa kata ki le tele kini ki department ko wa da wan ïa em kti lang i da wan ïarap lang wa i. Police department le ka le da kloi ko ïarap ïa ki ka le ai khublei ïa ka man ko wa da kloi ïarap ïa i da ko ïa to nu MLA yong i nu ni te man ïa wa khia ïa wa ñion te ïa wa eh ïa wa khur man uh wa kit uh wa pa ïa i. Ïa wa to ka chnong u le hini yung u le hini te man u khon yong ka seng raij hi. Te u da ïarap u da me u i u ka du khia da u ba man u ba ïarap. Te u man ai khublei lang hi te man ka u minister transport minister ai khublei lang hi u. Kum nga kum president ka sngewdei ban pynpaw ïa ka jingsngew sngewbun ka jong nga ba ki la ïa ki khia wat la ki don katto katne kot khubor kim da shim khia ïa kane jingpynbna ka jong ngi na ka liang ka seng khie lang. Te ki para rynïeng ruh nyngkong ki dang ïa sngewdiaw namar balei ba kiba kumno ka seng khie lang kan pynsangeh. Te hynrei kan da la nang por ka jingjur ka jong ka jingwan jong u virus COVID-19 tu. Te ki la ïa sngewthuh bad ba ki la ïohi ba ka don ka jingma bad ba kam dei tang hapoh ri India jong ngi bad sha ka jong ka pyrthei baroh. Te ïa ka lympung ba dei sha ka lympung ba dei ngi sa sngewkhia jingmut ba namar ba ngi la duh ïa ban pynlong ïa ka lympung jong u snem 2020 kum ngi la buh sngi. Namar ki na ka liang ki nongpdiang ïa ka lympung ruh kum ki host na ka seng raij wa jer ki la pynkhreh ki la trei shitom bha ki la pynbiang bha ïa ki jaka ban pynlong lympung. Hynrei jar khat noh kum ka dei ka jingeh ba ngi ki mo ngim lah ban kiar namar kane dei ka khlam ka mo. Kumba phi kwah ban tip namar ka lympung hi ka dei ban long hi namar i mynta ki wa jer kim ïoh hynrei ngi ynda ngi dei ban pynlong lada ka la ka pyrthei ka mariang hi ka la ai lad ïa ngi ba ngin pynlong ïa ka lympung ba ngin lum paidbah kumba ngi ju leh ïa kane ka lympung. Te ngi khmih lynti ba ngin lah ban pynlong ïa ka lympung hi, ngin rah, ngin pynlong hi ïa ka lympung ha Wahiajer. Namar kumba ngi la ïa buh hi ki sngi, namar kan long shi snem shapoh Pnar, shi snem shane shapoh ïa Khasi Hills. Te katu ka lympung kan long hi kumjuh, tangba kaba dei lada ka dei ha u 2020 ruh ngin pynlong beit hapoh Wahiajer shuwa. Te ngin sa peit kiba lympung kiba la ïa pan hadien ïa ngi jong ngin pynlong ïa ka lympung, ngin sa peit ïa ki. Ka jingshisha kaba 2021 dei ban leit sha Tyrsad. Tangba ki Tyrsad ruh nga la ïa kren. Ki ong ka biang bha la ba pyndep shuwa bad ki Wahiajer. Ka seng khie lang te ka la duh namar lada ngim ïoh tu namar ngi jingïoh dei tang na ka lympung hi. Kim don hi ki ban wan shakhmat ban ïarap ïa ngi ban ïa ai jingkyrshan ïa ngi. Dei tang ki para rynïeng hi ba wan paidbah ki bapli ki pynnoh ïa synñiang ïa ki. Te ngi ïoh ban buh ïa office, ngi ïoh ban pyndonkam ki kot ki sla ba ngi shet. Te ki la tip ïa ka jingleit jingwan ki jingïaid jingïeng jingpynkhreh ïa ka lympung ngi donkam hi ki jinglut ki sem. Nda nga peit na sngap na ka jingkren ki khubor kiba ngi peit ha TV lem bad media mo. Ngi ïa sngew ba kin ka don hi ka jingkyrmen. Lait tangba ngam tip shuh haduh Une u snem te kan ïoh ne ym ïoh ne tang ba ngi khmih lynti ba U Blei Trai Kynrad dei u pynlait ïa kine ki jingjynjar jingeh. Bad ba kumta ba ngin lah ban lum ban lang biang ïa kine ki para seng kum ki ju ïoh man u snem. Te kawei ruh ha kane ka por nga sngewbha ban ai khublei ka Seng Khasi Mawkhar kaba Seng Kmie kaba la pynlong ïa ka nguh ka dem ha Lum Sohkyndeng, ha Lum Shillong. Nangta ïa ka Seng Bah ki nongshad nongkheiñ ruh kiba la pynlong ïa ka nguh Blei dem Blei kiba la ïarap hi ïa namar ka jing ban lait na une u mo une u khlam ba wan kyrthep ha kane ka ri India, khamtam shane sha ngi, ka dang mynta hi u bnai ki dang shu wan. Dang ine ki taïew mynta ki dang shu wan kiew kynsan ki jingpang ki briew, hynrei na nga peit na ki dak ki shin hi, U Blei u dang ïeit phi kane ka ri jong ngi. Bad ngi khmih lynti la dang ïoh ban ïa pynlong beit ïa ka jing, ïa ngi kum ki trai ri trai muluk ngi ïoh pynlong ïa kane ka lympung. Bad ngin nguh ngin dem hi ba U Blei un pynlait ïa kine ki baroh. Ba kumta ba kan long kaba khuid, shong briew shong Blei, ba ngin lah ban ïa khih, ïa leit ïa wan kumba ki ju leh man snem.